Kublai pi baro syakatup Khuborjylla ke Donbosco Media Network. Kimat ki bakongsan mentarasngi kilong. Jylla ki agency nabar namar ki traishnom kim tap tender ong CEM. Pesai CEM ha kinong yalam FKJGP halor ki trok kamai nabar Jylla. Rai Samla nalum jantia ban syatngan Hamadan Malki. Ban Rakhe Mother's Day ka sengken thai NPP ha amjong. Bar mentang ini apa shiki Khubor ki bakham bania. Na ka jing Jylla ki agency ki bayo ban penyat kam ha Meghalaya wat habala don bun ki try Jylla ki bala sedang ban penyat ya ki kam babun jat. Kala penlong ya ke Federation of Khasi and Jantia Garo People Central Body haka khar artarik Jymmang haka jingelam uba Regional Thaba Assistant Secretary ban yakendu ya Chief Executive Member jongka Khasi Hills Autonomous District Council ba Winston Tony Lingdo ban yakran halor kane kaphang bat halor ka jing I trading license da ka KHEDC shakiba bun ki agency ki balayo ban trekam bat ban kamai haka ne ka Jylla. Hadian ke jinga kundu ubat CEM uba regional ulayathu hakilat pathai Khubor daga baong ke jingkran jengki kalong bantip kumnu ki agency ki yo ya ka trading license na ka KHEDC CEM ulayathu ba ka jing I trading license sya kini ki agency ka de namar bo na ki agency try Jylla kim ju shim banta hakinu kinu ki tender bala pelat da ka sarkar pedeng ne ki company banabar Jylla KHEDC kabangi kumka FKJP san kami ni mansi ban wan chakanika meet bijing kran ha bidai bat ka kijing issue ya kini ki trading license jong kini ki security agency ki panabar ha ba ngi ba ka kijing exploit jong kini ki security agency firm ki panabar ha ba ki bun ba ki kun samla jong ki laut ka nam namar ba kijing siu ke jong ki ba jaka ka ba ki kut maki ba ha ka ri to kini department kalong ka ba ha department kalong ba he kata ketika private ni ketika public sector dia harga syam ba hadin melap Bosco show CM hapai dei begini dan kalian kejongi yang ba namar ba ibut plat kini ki local kejongi ki bom ju participate ya kini ki tender ki ba wan napo ki central government na kata-kata kebu kejing ya ki namar ba ila syam ba man bagi check ya kini ki tender ning ba jam ilap ba kini ki local security agency kim syam lala ban participate dan kim Samla ban Khubor hak bidai ban ya hap kata ketandar kan tina kata ngi ke da kaseng ngi wan Bosco bang nong lo kenjak awareness wan Bosco shikini ki security agency ki badan hapo Shillong yang ke baki la seng hi daki perdok perstam jeni ba soba bagin participate yakini ki tanda tiba wan namba central government kadang bangin la ban tek lakam ya kini jingwan jeng security agency pelabar di sekoiru ba baki kut ikirit du long ki hapi banya long atpar bat kini ki pelabar kadang ba kini ki security agency ki ba nabar kinumla ban yo ikut listen kadang bagi numla ban participate apo ki jing hakini ki state jongi kan di lada pimenta pi persyang ban bangin khanglat ning ba kanika district council tu organisasi jing namar ba di local jungi ki participate ya kanika tanda ke bawan po central government ba kini bar Jylla ki yo ban tur ban le ban kamai la ni po ka Jylla jungi pi katum ke jing yakan mane kolong bi bala da dei namta ka Federation of Khasi Jantia and Garo People FKJGP Sora Circle haka jingelam President ba Carlos Kharmi haka khat artarik Jymmang kala ujor sha CEM jong KHEDC ba Winston Tony Lingdo halor ka jingyo alat ki trok ki badon ya ka registration na bar Jylla kum ka AS NL ba WB bandrung shiki than majai ban kamai ne shalan ne ki motion bat ki we ki mar po khando kat babun ki kali jong ki try Jylla ki shabat haba ki pentmai ya ki kot kisla habakran shakilat pathai Khubor uba Carlos Kharmi ulayathu kajingwan ujor jongki shaki HEDC kadai lengba kajing ut ki try Jylla ki badan ki trok kamai hakite ki than kabalakta ya ka kamai kaji na kajingwan ki kali na bar Jylla kumta ulayathu kajing yakundu bat CEM ubala pensyai baka KHEDC kamla ban khangla yakini ki kali namar ki wan lengba ka regional transport office Ula jingmut ikinong yalam ke FKJGP banyakran bat ke transport department
lakala ne em ban khang la de ki kali na bar bat ban pej benya ye ki permit jengki shwa ban rung shaki Shillong border nalor kata la pen sngo sha CEM ban pen trekam mega trading license KHEDC yakini ki kaliru Sarkel, Carlos Karmi, kajengnya dah dekat jong, kalian jong bangilam nak Central Budi. Di agini kendiat sengi belah dia, inilah yo kajeng ujar, naki paradok persnam ki badon naki pomajai, ki baya le kam kai petang kam tamaka, kam kai emotions Bangladesh. Akaba namar kumbangi yui, kumbangi tiap iba kini kendiat sengi belah dia. Nak kalian jauh kuat kalau permi kata kau ikut ordar kaba ang barok hai kali kamai kiri ban biang dok ikut optidiet nadu ka permit nadu ka fitness berkum tatat di hadian baka kuat kalau permi ya kata kau ordar di kini kali barok hai ki bamdan ikut kislah barok hai kilayang no barok hai kumbakalong hadu mentahi kalong kendai pesan mat kali kian ki badai jongki pardo persnam jongi di banyo ban khai biang sasisian ni haban pan biang ikut kislah di hoi le sina kalian jong kaseng jongi mdan ai ban persya ka biade kata di barokai ki paradok persnam jongi ki habaki fun ki pentebingi ro ki la penteba barokai ki lele ki kot kisla ban pendap ki kot kisla rega ika ba pelong pada yangi banwan sani banwan banyak keren banyak kendu ya isiam kalong ba kini ki kendiat sengi hadian balawan kata ordar ki kalina po asam ki es ki NL ki WB ki 1 mentah po majai banwan ban kamai di nak kalian jogi nong seksong nang tiru ki nong khai nang thina po majai ki pentep yangi ba kini ki kaliru undi bora ki khasi ki wara hida ki wei pat ki mo ki barjala yakini ki kali ban khai hang the amar ba manta kumbakalong po majai ki kali ki don tangat tu kan ki teli ki ba khai po majai dede na kata kada ka wei ka kali kayo lai trip so trip dede na kata kada ngi wan sane ban pensngoi CM ban hakabiade bat ka trading license bakini ki kali ki de bandan ki trading license ki babiang kanang balada na kalian kesang jongi kin lek bansak iki ngin lek bansak iki ni ki kali lada kim dan ki trading license ka bumbut kinwan sane ban le ki trading license tinggal ekran isai be isi amru be imdei ban ay ki ni ki trading license lada ki wan sane dei lada ngile yang ting isyak lada ngi pensangi Uwe Samla na East Jante Hills District uba Kerteng Regional Shilla. Da ka mensim sngokia ulami shakmat pan penpau ya kijing e ki padba na ka jing khangti doyong kabala ne menta lakat ars nam tam. Haka khat artarik Jymmang ulai kendu ya ka Deputy Commissioner East Khasi Hills District kong RF Kurba ban pan jingmit ban penlong ya ka jing ki halor kani kakam. Hadin ka jingya kendu bat ka DC ulapan benapat ba ban penlong da ka jingya ki syak tangan klembu por Hamadan Malki bat ka rali haka khat sauterek Jymmang ar hajar arpun reu ban penbor ya ka sorkar Jylla ban pelat ya ka jingti doyong kum ka juk start bamenta balatip kum ka traditional scientific coal mining ka bayaha bat ka kendo ka siap hapo ka Jylla Meghalaya. Nakong chap ngaingo yo blay kendrat ngau regional Shilla uwe ne khun Samla na po ka Eastern Jail District awan tagas ngi ne po East Khasi District apo Deputy Commissioner Office ban ay ka petition ka request letter namta ban ay ka permission ban pelong ya ka rally bat ka jingaki syatkan klembo por aduk banda ke sorkar kan pen urlong ya ke jingdawa ke jengi te ka phang ke jingdai bat ka jingaki ke jengi ban pen bor ya ke sorkar bandawan ke sorkar ban pelaj no ya udiong ban alat yangi ban trei kata ke traditional scientific coal mining kabayahap bat ka rukamlong ka kendeu ka siap apa ka Jylla Meghalaya jengi borok kawai kamdon so yang aku mukun Samla ngala ya kendu bat ki pajba kirit kirya ki betre duyong andrei kamdon so kono galat kila don hagapor balajan bakin nyap jano kamdon so kalat kalti ngila pha competition dagi pautuli sa sorkar so honorable chief minister badero minister in charge ng mining and geology department andrai hadum ta kamdon kano ka result ka ba positive ba mi isa ka jingdom te nangta ka daw kumukon Samla
Jonggari ba judgment reu namta borok omtang namta ki isentia namta ki jentiang ngayakun ngan sat ngan han rewat namta ki perlok khasi ki jongiro ki be imja ki be kamai jakpo naga kam duyong nanang jri na Shillong namta borok kawehi tumukon Samla jong judgment reu ngayeng scam nga community bangin baka EDC badan borom jong is khasi hills in ayangi ka permission bat kumju lo SP badan borom bat kumju irang ba snong jong garba snong malki in ayangi ka NOC bat ka jingbet namta ban pulong ka jingaki sya tangan jongi klembo por ka jingaki kanlong ka khatsau tarik nai besan arjar arpandreo ka jinga ka jongi ha kisnem gi bala lej arjar khasau khang duyong te nang tu arjar arpawei ke Supreme Court kal arai batrai yo duyong handrei trai de ka scientific coal mining te ka sarkar Jylla kawan ra ya ka ta ka open cast coal mining ka badon kam kumba ngala ying scam ha jing gadai ngala persa jo de ka sarkar jing dai bat kan ka SOP bangya bandon ka jaka ba he ma ngala thaj pan kan skran ya kan number ka sarkar ka jongi ka sarkar Jylla jongi gadai ka sarkar ka bakalut ngala res kan isu la kai sau san snem da kampoi sino te kan hi Ka Kunhun Sengken Thai NPWF ka National People's Party Ribhoi District ha ka khatwei tarik Jymmang kala rakhe ka sngi bakarpang ki longkme Mother's Day ha ka bala pen Khuboram san puhn ringut ki longkme ki bala ri la sumar bat ki nongte ki long yeng long sam bat ya ka emlang salang ya kani ka jing rakhe Mother's Day kabala jurakhe ha ka shipau tarik Jymmang man la usnam handai namar ba menta usnam kala ha ka sngi ublei ka NPWF kala pen kendria no shaka khatwei tarik Jymmang yakani ka jing rakhe la pen long ha yeng dor bar jang ka snong amjong ka ba ha hapo ka mau hati constituency ha ka khaput Assam kani ka jing rakhe kala long kerpang na ka banta ki long kumi ki ba shong basa ha ki snong khaput ki ba kentup khat sau tili ki snong ki ba hapo ka tiwa area ka jing thmu jong kani ka program ka long ban penpau ya ka jing sngongu bat ban ai jing ro ya ki kamba kraw jong ki ban te ya ki long yeng long sam ki ba scam Hakani ka sngi la sakhilang da uba sostinu sotun MLA ban menteri ke sarkar ko mukongsan ha ka jinge donlang uba Charles Marngar MLA ka mauhati ka kong Rona Khamdej MDC Nongpo uba Clement Maulong President NPP Ribhoi District uba Dominic Umping Maslai MECEM ka Karbi Anglong Autonomous Council KAAC ka kong Wanmon Marbanyang President NPWF Ribhoi man pun kiwi ki dekhot ke NPWF na keleng ka Jylla hakani ka sngi ka NPWF Ribhoi District kalapan Khuboram da ki jan ki sanpun ringur ki longkme ki balakan jo palat ya ka nyopos nam karta Habakran hakani ka jingyalang kinong yalam ka NPWF kila banjur halor ka jingdon kam ban buram pat kersha ne ki kemi habaro kiliang haka jingat lenti jongki kila ongru ki kemi ki dei ki benta ki ba kong santam ha yeng hasem ha ka imlang salang bat khamtam haka jing im jongki ki bala IT lut yala de na ka benta ki khon ki kti bat ya ka jai ban riu hi baro kawai Maybe shallow people. Kini kikintin kibaba kwa on pipau bak majo hilang baru ibe. Kami kedai kebakong santam haga jingim kajumi kibreu. Kai kabang akren kai kabang ngekso macam ya kajingdon kam kajong kami. Dengan terpat banyak pensno hilang baru ibe. Ba yimdai ban kelet ya kajing trashtom ya kajing landlady ya kajing IT look ya kajing kershan ya kajing majlenti ya kajing betin lenti ban trashtom me labaksgi naga benta ban bente pensang yaki pun dikti kami kedai kabakong santam naga benta jami
I Khubor Nakabitak me Kajumpi I Khubor Nakatai May Jumpi Hakajing Long the Men Kajumpi I Khubor Nakamta Jumpi Ndapla San Pila He Pila Rangba Kitu Kibadon Bok Kibadang Don Yakikimi I Khubor Kajumpi Nakamta Jumpi Bapin Num Babi Bapinum babi hakachikim kejopi, habaki wat yepi, didon kam yepi, hai kakmat shaki. Ngaken mau kawai keji kendu hakabau wai neki perlok. Uyatu yang hakabide baka jing kendu hakabide kejingya kenti keju hakajide balla kekibe. Hakajing bun kam ulapun kam syabab pelan hadu ko umdon posyu bani kendu banda kemi bat onga ba kemi kadon hak jing sistem onga ba kemi hak ka wa naga chala upun henrei hak jing bun kam upun umyo bani kendu ela kemi wat hak sngi ke bakhandu di kaya ke mga tua man Bosco himday man penlut ke Khubor man pinsabi ke Khubor na ke benca ke kami kepala hala pun na ke benca jumpi ngai ngu yu play ngamatan riu punai ngadang du i me ba ngai ngu yu play ba ngai yo ban yakendu shwa ba in leino nang ne ke sladu patri ngai yo ba ne kendu i Ka Directorate of School Education and Literacy Meghalaya haka khat tarik Jymmang kalapan wai no eka state level exhibition halor ka science, technology, engineering but mathematics STEM ka balapan long ha atat ka Bharat Scouts and Guides laban. Uba lakman rumbui Menteri Pulia Putih ulalong ukong san haka neka program penwai ya kani ka jingpen inam ki khana school na keleng ki district jong ka Jylla. Haka jingkran haka ni ke Jylang ubat lakmen ulaya ro ya kinong hikai ki bala kedau lenti bad ki kena skul ki bala saya laki sap ki pong. Ula kentu ya ki Samla ban duriap jeliu ya ki pangjing start jong kani ke juk ki bala pen kelalut nadong shadong ya ki rukom trekam bad ya ka perkhat perdan jong ki breu haka perthei shitelup. Ula ong ru kini ki sauteli ki jing start. Science, technology, engineering, but mathematics, STEM, kin play ya ki jingmut jing perkhat jing ki pateng banwan. Dan kam ban kmiet ya ki khmat sha sahit beneng namar ka jing jeliu jong ka kam kut bat kam don try shu. Kum ju ru ka jing start kam don jing kut bat ka yai jeliu kat ba nang yat kapor. Ulapan pau ka jing kermen ba ka ne ke exhibition ka laksam me ki jabing bat ki do nur jong ki khna school lengba ka ne ka jing ya kendulang. Department, I congratulate you all. I congratulate the teachers who escorts the student or who help the student in the planning and in the doing the things which they are exhibiting. My dear student, you are here today because you have some ideas. You are here today because you know something. And we are here today because of the confidence in the ideas that you have and in the things what you are doing. That's why you are here. If it is not because of those three, you will not be here. You may have an idea, but you don't have the confidence to showcase your idea. You may have the mind to do things, but it will be only in your mindset without showing the things to us. But because you have the ideas, because you have the confidence, you are here today. And this is the thing which India wants from each one of us. We cannot make a Viksit Bharat by 2027 until and unless we have
have the ideas, we have the capability, we have the capacity, and we have a platform to do, and more importantly, we have the confidence to do it. The government of India and the government of Meghalaya, we are working together to give you the platform. The platform is not because of this exhibition. This exhibition is just an exhibition. But through this, with the confidence you have, we know that you can make it big. And when I talk big, that means it is, I don't know what you will make it, because it is up to you. So my dear friend, today the world is no more, there is no boundaries in gaining knowledge, and there is no limit to get knowledge, to empower yourself, and to reskill yourself. So it is up to you. And we see the power of science, how it transforms life, and how it will transform life. We have seen how the Gulf War has been fought. Those times when CNN telecast about the Gulf War, the war between Iran and Iran. And we see every day how this happening. How many troops? Pada gitu ki Khubor ngelapoi syagabakut tarhadu bangin daya Syambiang Khublai Shibul.